Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam da kasngi. U acting siem kahima no bo sopho uba Ferdinand siem yong haba kran shakilat pathai khubor ulapan pau ye kajing sokya ka bakraw halor kajing jia sha thanga kali jong u hai ka step prngap jong ka arpriu terik unai lur arhajar arpsan. Ha ki briu ki bam laban itho bat ula kenturu ye ki khon ki hajar ki bam hon ye kajing trai kam jong u bakin wan chakmat ban ye kran na dadon kanu kajing bam skol tenat ye u hnrei omde ban penjat nele dusmon ye ki mar ki mata ulaya thuru ba ukhram pho sniu na don kajing trang ban shong ha ka shuki hima kum usim hnrei na mar kajing sha suspend jong u Siem uberim kahima kala binshat ye uban shim ye kani kam haringkat kajing hunlang ka kurs imyong. Ule thu bahagi khandai benai kajing trai kam jong u kum usim ula persang kat bala la ibor ban pentelun ye ki kam kahima haringkat ki dekhot bat ki lingdo. Bad ulaya thu bakum ubriu batrot bad ubam pat jumat eka kam senshar usngau ban panmam naki khun ki hajar namar umla ban penhunut ye baro bad ula ongru baladadon persha ye u. Usngau ban kerpan bakin wan ban ye kendo markman ban ye kren bat bakin wan ru hagador bar hima kaban salong ha ubnai ban wan balada kim hun ne ibet ye u ukloi ban shong no na shukis im namar kwa bo unong umau jenthut yanu ong u acting sim menin ngilaji ketika ya kebang ngilah kalong hagajing jia accident wa kerki nam taka ketika jing ing kedua kali jonga idon kicing rei apa ya dei berkan kicing kalong ba ngidon kamba lakum no abang te ya maramot ya kaban ban ya train nam taka ha kamiat hapo kahima kate kadon kam yang ya kabangin don hakamit kicing kran bangin yo ya kaban ya tai pada mir ya ka kicing bangin shop ya kicing laki long haki kam jong ki kam lendo laki long haki kam snong kam thau laki long haki no ki benta ki bu hap hapoka kacing pet ngor ka jong ngagum acting sim hapoka hima rei lada don nap deng jong ki nong song snong hapoka hima ka jong ngi se lada kim i temat kum ki long san kum ki rurang pa jong kan ka hima lada kim siu dei lada kim itenat lada kim kinong sensar senong kim siu dei lada kim siu tenat ya gane ka kam ka bang ngang asyong menta kum tang u acting sim ting ngam bom ban se ya lada ngala ban ong ba lada kim siu tenat ya kaneru namar kadang dei yang ka kam bangan long tangku acting sim ngakloi hiru hakmat bangan saklum ya kador par kaban saklong ka new tari ngan lum ya kador bar ban ngan ai ya karai haki ba kumno maki kum kinong sensar senong la kala ibin em yang bangan syong nak nakasuki ngam kuak ba le ba ban penlong mau jentut ya ki kun senong ya ki kun ka hima ka it ka jonga bakin long ki mau jentut la dangan ngan ton manga hapo ka hakas office re par kum tang atrai naliang jong ngi kum ka office hi bor kawai ni ai ka kubor ka ba tangkum tahi sila da don kino ki hun kirayot jong ka himala da kim siu temat ya kata enda long ketuka durbar ka hima ngakloi ban hierno ban ngam kwa hiru bagi kot kisla bangan bad hi menga lengbang la bule se bangan nang kot biang ya kini news ya ka bikin ai ka kubor ba ya ki kot kislang hapan bu hi hakami ba kin pet kin ngoi kat ba ka hima kan tawar rabe takawai berka jembetik apa ya dai berkan ngadar ba tang